KSU. Down, down. Mait Chaphrang. Lut ka ri. Mait Chaphrang. Lut ka ri. KSU ka nong Aili. Ka nong Aili, ka nong Aili. Public service. Political service. NPSC ka dei jong no. Public service. Political service. Ha ka wat kaba ar ka Employment Monitoring Cell jong ka Khasi Students Union KSU ka la tur paidbah biang ha khmat ka office treikam ka Meghalaya Public Service Commission MPSC ban dawa ïa u chairman bad u secretary jong ka commission ba kin hiar shuki noh. Kane ka dei ka sien kaba ar ba ka KSU ka leit ïakhih ha khmat ka MPSC halor ka khynrum khynram kaba la mih na ka kam thungkam ïa ki officer MCS ba la pynbna result dang shen. Ka jingïatur mynta ka step ka dei halor ka nongrim ba ka MPSC ka la kyntait ban pyntreikam ïa ka jingdawa jong ka KSU, kata ban pyllait paidbah ïa ki marks ba la ïoh da baroh ki nongïakhun ïa ka exam MCS ba kan wanrah ïa ka jingshai ha ka rukom thungkam. Ha kane ka jingïatur paidbah la synran lang da ki heh ka KSU kynthup u President u samla Lambok Sarwel Marngar, ha ryngkat u General Secretary samla Donald V Thabah, kiba la ïalam ïa ka kynhun ban ïakhih ha phyllaw jong ka MPSC ryngkat ka jingpyrta pynrem ïa u chairman bad pyrta hiar shuki noh. MPSC bamsap! Bamsap, bamsap! MPSC, MPSC nongtuh! Nongtuh, nongtuh! MPSC riewkai! Riewkai, riewkai! MPSC down, down! Down, down! Public service! Political service! MPSC ka dei jong no! Public service! Political service! MPSC! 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 MPSC!